Mudur pisang meeting kumne. Bat kensan uknyo ujumay ubajur. Pinlek kumno. Ki jumay hakine ki sngi ki bamenta ki jia kha. Bat la pyndep shisha ya ki jingthoh hakaktin ke jong ublay. Mensi sngi ujumay ulaknyo hari Pakistan. Hakabau la shimno hadut lai pu prangot ki mensim brio. Bat menin pat ujumay bajur ulaknyo ha Tokyo. Hakabau la penmensaw ya kumbakat nyongot ki brio. Langi ngat nengim ngat. Henry ki jingthoh ki balatha hakaktin ke jong ublay. Lanang yai pyndep. Bat lanang yai pyndep sted eru. Ke khubar babha. Kaap ya ki bala penkre. Ban ya kendu. Bat la unong penim jongki. Ki jumay kini ki sngi ki bamenta. Ki jia keleng ki jaka. Kimday ki jumay ki barit. Mday ki jumay ki baklan bor. Ki badan kumbasan magnitude cheneng. Tungin perkat bah. Baya ka ay kabala ya thuk lupa ha ka Bible. Lanang yai pyndep. Bat ngiyo i bat ngi sakhi. Dalaki jong ki khamat. Pakine ki jingjia ki la jiakar ki haduk kata-kata. Tungin penkre yala de. Ban ya syam bat utrai ha kano kapor.